Kublai ya pi baro kibaya yait menta syakata yau ka balai jong ka jing penkrek ka jongi ya ka jing wan jong utrai. Menta ngin ya sengap ya ka ka ba ublai ukwa ban keren happy hanga na ga gospel Matius kalanong ka ba arpe wei ka dekat arpe ulai hado arpe hinyau. Haba ujisu ularung ha ka tempel kilang do rang ba bat ki temen kisan jong upait ba kilawan sya u kat ba udang hikai bat ki ong. Daga bor ayu mele yakine ki mano bala ai hame yakane ka bor ujisu ulapai ktien yaki. Ngaro ngan keli ya pi ka wei ka jing keli bat lada pi jubab yanga ngan yatu ya pi daga bor ayu ngale yakine ki ka baptisma u Yohanes nang no kalawan na beneng ne na kibriu kilas dang ban ya tuat jingmut paramaki ladangi ong na beneng un ong hangi te balai phem syam langet ya u hanrei ladangi ong na kibriu ngi khau ya upat ba namar baro kinyau ba u Yohanes ulalong unang yatu lepa kumta kila jubab ya jisu ngimtip bat ulapai ktien haki ngaru ngam yatu yapi daga bor ayu ngale yakine ki ka gospel utrai kinong yalam niam kila keli ya ka bor jong ujisu watla umbat ya ka bor ka bakat kum ka dustur hanrei ula kren daga bor jong ublai ka bor jong u kami naka jing ya dei baya jan jong ubat ublai ubalong ka telong jong ka bor baro kane kadawa nangi ban puson ya kanong rim jong ka bor jongi bat kumno ngi pentrei kam ya ka ha ka jing im jongi ka bor basisha ka syang tenrai ha ka jing sngoret ka jing bat ka jing syakri ban ya ki kurdan jong ka bor perthai lawer yangi ban puson ya ki kam bat ki jing rai jongi kidon ha ka jing penyait da ka bor jong ublai ne da ka jing perkat mentoi yalade ngin puson kublai